Itulah bertang P1 National. Ngade ba walaupun bahwa chongsa yuksi tala chongsa ajwai te nga wan hang ne wan pe ni flip teng kai ne la pe ti to flip teng kai ban kong ni ne pe su ban kong akham da sang thau tang ba hadir ba la pe suki den nga la pe ba ni flip teng kai kadai ka don ba ta kanong rim mak balai kham ta ngi ki senrang la ne ngi ki senrang he bon sen he ngi jo cha nhân bình cho chắc nhân bình ha ki ple ki cần thể tang kim tiếp ban rom yo lok la jong kham tang ma ki so pha sai jai pha le kam yang sakawer hoy ngi de senrang di ban le ha ba lai por tang bas kawer kam hain kor yo senrang ta ta kadau na kaling jong nga pa itu film ada film ko best tam ta sakawer ngi bun sini habagi letre ya kapor ngem juk buram ni kapor tang ngi wan slam tang smart tang ngi phet tang pat ngi khel buram kani film tang kai ka mot film ka best mat balai ang ka best maka lada ngam ka ban matah du kata na khon ngower yi phi ki khon samla kham tang yi phi ki samla kan the ba sanrang phi de ban wan chane ka film ban pe ni film khana ba video ai du kata radang ba tai sao ko mga balang tau hero hindi mga tau actor tau nang film nga ne nga pa nga sakhi mat balay ya kani ka film talong bay nga kalong na pan batah du kata ani muna sampai ja umat balay ka ja umat nakdaw ba kani ka film ka kata du kata suggestion nga khot ngover ye phi ora ki khon samla kan the ba sunrang ki ba don hani hapo West Jantia Hill nado menta ka sngi khat nyaw tole hadu ka sngi sa jan ba sngu belai kan sadon pasal film hang na te tang tai khublai sibun jai Khublai ka ban ong biang bonsen hi ma ngi ki pro jongi hani hapo pachang masa hapo mikhalia hadu na Shillong hadu Jati Hill menta ka kam hapo juwai hapo khasi hang ne lada ubro uyo jun seo komba chipojar kabasan rojar umtre bale tre tangba haden pat ndala he jun seo bakham he ubro hi ukhlem da ubro hi mut kwa ba ita jun seo ba he haden ba le pha haden pha ban le pjoy tu kam haden ki pha tre u ki pha ban le ye komputer umnang ta kamut kata no gahap kato katingkahi uklan no borom ya kato sagaway pat logum na don gipus bami hapo kikwa banglek sabar kipo hadin ba kile sabar hadin pat sabar hi bunsen gi jongi ki ngop ha jingdi babu ai kum drugs nana kum kanja kum gi kiat penjai ba ki ngop ha khantam le don gwe ki kan thai gi ban ne hina po than jongi hi ngka bin kedeu ya kata na ne kata kimi de yang ban tre hat dala poste pat long kumwei kataro nga ka ban pandong ya ki bro ha ba phin le chano no ka jaka phi de ban borom ya katuk ya ka pot dong phi le ne what if phi de ban borom kham ta kam ki jam nong phiro phide ban bro mar balai ong kamta bolsiri ni jo chamjang e mar balai ki bro kim nang ban bro sakwe wat yi me pa la jong ro kim tip ban bro wat yu bahaya ngasem kham ta mi hannan ba he jong ki chu nyo ben yu la daw yo pesa ban ai ki bro mi la daw yo pesa pat lo le no e ka ban ong kane ka we sel ba wat om le kai ye ka porong pi yo pin ba be haden tang kata hai Khublai